Onmen ko para hakan isingi ipuson ya kawe ka dekat naka siti banikong jong Paulus apostol syaki Kristan ha Korint kalnong ke bandriu ke dekat arpau kat kendai pat arpau pim long trai shu ialade latit ya pi padakador ke barem kunta to penan buram ya ublei halakamet lang ba jong kene kimi jong kasiti Paulus apostol syaki nong Korin kene kasiti paningkong syaki kalnong ke bandriu kene kede bokut jong ka benta ke ba sedang naduk ke dekat ke ba khat ar ya ke ba Paulus apostol Ukraine syapang ke jinglong kentang jong kamet bat u batai balai bakamet kalong ke bakentang lalong u basai haba ul batai ya ke jinglong kentang jong kamet ba ngim long trai su ya la kamet de utrai u balong trai ya kamet den markata ngingim la banle kat bakimon ya kane kamet namar ulaong latit ya pi dakador ke barem latit ya pi dakador ke barem berkata kador kadai dakasnam jong utrai Yesus Kris den nakane kadau uong tokiar na ka akor auria nakat khat pra kane kano kawe pat kapop ba ubreu ule kalong sabar kamet jong u henrei ubale auria ule pop persya yala kamet pidei bantip ba kamet jong pi kalong katempel jong omen sim bokoi ubadon hapo jong pi omen sim ya uba pilih pediang na uble tian markata nalor ba ngilong kamen ngilong ka met hakaba omen sem baku usong hangi kaba kham khia thau ya kaba ulaban kalong bala thet yangi dakador kabarem la thet yangi dakador kabarem mana ba thet yangi u Yesus Kris tin markata u Paulus apostol u wer yangi iwe pa iwe bangin kiar na kejing auria paro sisendon namar lobatai pahabang ile ya kino ki wei pat ki pop ki long syapar jong kamet ande ki pop jing auria ki pop jing ya hap kurim ke bomut ke jing kelim ke jing tu lok ke jing le ki pop bom khuj para sendrang para kentei lakum badai usendrang pa kentei ki ba kitaru haba ki don jing adai tang hapo ka jing syongkha syongman balayo jing kerku jing menjur na ublei ladangi le yakum kita kide ki pop jing auria baro wat ka jing le beijot ka jing le sang ya ki badang don jing adai haying hasem kum kine ka jing le noti ka jing dimet ka jing yaj dakai jong kentei nei sendrang aba ya dei ba ka jing long khu jong kamet aba dei ki ba long baro ki jing le ba persya ya ki jing khu ka syong kha ka syong man kita ki de ki pop auria ten markata la dangi le yakine Paulus wong kumno ngile pop persya ya la kamet ya ka ba hakane kamet usyong umen sim ba khoi ba kamet jongi kalong ka tempel jong umen sim ba khoi kane kadai ke ba khat yangi iwe pa iwe bangi long ki ba pej mat no bat ba ngin kala no na kane kar kom im bat bangin ken mauru ya ke ba Jesu lai kai aba ni pej ya ka breu ya ka kentei da ka jing ikwa brai ya ka ngilala klim lupa ya ka kini ki ba ya dei bat kini ki jat pop bar khoi to ngin ya pen khuj no nalade naba hangta haba ka pop ka syong par hangta haba ka jing boman ka don
men sem bakoi la ban syam ni pej kitab jing start ni syam kene hakata kamet badon ke jing boman men sem jong utrai syam te Henry lada men sem bakoi syong hakajing im jongi barok ki ba ngile kilong kiba pendan burom ya oblei haba ngi pendan burom ya oblei dak tin dak kam dak jingmut jing perkat jongi barok dak jingken mau jongi barok ke ba ngi yo kalong ni kong holiday ni dan ka jing sup men sim ka jing jai men sim ka jing la ban kring ya kiwei long ba ka jing im jongi ka ba ka balong kum ka jing ya lap dak kam ka jing im jongi ya kiwei bat hakaduk haduai ublei unbu yangi hangta haba mau hi udon bat bangin yo i ya u markmat umba kad bangin dang im ka pertai la dangin yo i ya ublei markmat ngin siap ting bat ngin sayap ler bat yo ngin yap cenduru andrei ka jing yo i ya ublei markmat enda ngila yo ya ka met ka ba yo burom la ne pareng ka tin jong ka siti jong Paulus apostol wang yo etaka glorified body te hakum kata kapor ngila bani i yo blai mar khamat kane kon men ko para ka de ka thong jungi iwe pe iwe te mar kata tungin sha skor ya kane ka jing hikai jong Paulus apostol na kane ka siti ko ban kong sha kinong korin ka khat ka khat ar hadu arpau ti kibra khamat ki khat wang kumno barok kabit yanga handai kata kamut barok kalong ke mentoi yanga tingin hapan petkin ke ke mentoi ya ke jing im jonga bangan roy ha ke jing im mensim ha ke jing khoi jong ka mensim ada ki jing le jing kam jonga kim long ke mentoi ha ke jing khoi jong ka mensim tongin ya kenyo ya kum kita tongin ya phaino na kum kita ka jen bam ka long na ka banta ka kpo ba ka kpo na ka banta ke jen bam baru blay unsa penduno yaki baro ar hakabakut kumta de nomar ba iya kene kamet wong Paulus ublay ubal penwipat yo try unsa penwipat yang ngiru dakabor jong de kenang bangin mipat sya kaburom pat sya ka jing imbom jukut di to ngin yakiari kum kiniki akor auria paro hoy ngi bar khoy ngin sami pat ha kasi khatu Henry kat kum ki kam ba wingi le ngin sami pat pan ngin sa poi syata ada ngin le ki kam ba ba pen subha berbo dio try tingin mi pat sya ka burom pat sya ke jingkemen bom jukut Henry lada ngila le ki kam boman ki kam auria nghoy ngin sami pat ha kata kesngi Henry ha ke jing rai penrem pat ngin poi sya ka jaka kapa ngim skutenat pandon dalile ruem di nomor kata tu ngin ya kat bangidang don kapor kat bangidang don kapor kat bakane kadang de kasngi jongi tu ngin ya ponon kam kedan ke jingong hak pareng make hay while still the sun shines kumta te kumta kat ba kane kasngi kadang don yangi ba ngin kelak bomut to ngin ya kelak bomut kumbalong kinong Ninive ki balak kelak bamut haba u prophet Jonah oleh yalap to ngiru ngin kelak bamut no tu try unyarap yang iwe piwe tak bor jong uhi tak jeng e jong uhi en yara yo try Jesus Christ